khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Bah Marvel Sungoh uba dei na shnong Byrwai kaba hap ha East Jaintia Hills District u la ïoh ban pyllait im ïa kawei ka samla na Jaintia kaba la shah thok ha uwei u briew ha kaba ka la poi sha Delhi. U Bah Marvel Sungoh u la sah ha Delhi la palat 10 snem naduh u snem 2014 ban trei ïa ka kam ban ïarap ïa ki briew na thaiñ shatei lam mihngi kiba sah ha Delhi. U la ïathuh ba mar shu pyndep ïa ka jingpule klas ba 12 na Jowai, u la wan bylla noh sha Delhi namar u sngewthuh ba ka jingkyrduh kam ha Meghalaya. Ïa u Bah Marvel u Nongsaiñ Hima u la ïakynduh ha ka por ba u wan ban pynkhreh bam ïa ki nonglum khubor bad ïa kiba wan ïashim bynta ha ka program pynïnam da ka sorkar Meghalaya ha nongbah Delhi, kaba la sdang naduh ka 10 tarik haduh 14 tarik Naitung 2024. Ban tip kham bniah ïa ka jingim u Bah Marvel haba u sah ha Delhi, u Nongsaiñ Hima u la ïoh ban ïakren kyrpang ha Dilli Haat, Delhi. Khublei ïa phi baroh ki paidbah kiba ju kyrshan ïa ka channel ka jong ngi u Nongsaiñ Hima. Barabor ngi shim jingkren ïa ki paidbah ïa ki jaitbynriew jong ngi hapoh ha Ri Lum Khasi Jaiñtia. Bad mynta ngam sngewtynnat ba haba ngi la poi shane Delhi na mynta ban wan lum khubor ïa ka jingbam sohtrun hapoh Meghalaya hangne Delhi, ngi la ïakynduh bad iwei i bah. Ine i bah i ba ai bam ïa ngi. Bad bah, ngi sngewbha ïakren bad phi, pynithuh lem ïa ka kyrteng jong ngi, ha ka jong phi ha ngi mynta. La wan phai hangtei kamera. Nga dei Bah Marvel Sungoh, dei na Jaiñtia, na Byrwai, Byrwai East Jaiñtia Hills. Oh, te phi ïathuh lem ïa ngi, naduh ba ngi wan ngi ïakynduh bad phi, ki ai bam ïa ngi, phi dei phi wan khnang na government na Meghalaya ne phi sah shane? Em, nga ba sah shane hi. Dei ba wan na Meghalaya. Te phi ïathuh lem ïa ngi, naduh mynno phi sdang ban sah hangne ha Delhi? Nga wan sah shane Delhi ruh u bnai 2014. La long 10 snem hi mynta u bnai, nga kynmaw ka tarik ruh, 22 tarik nga wan shane u bnai June 2014. Oh, 2022 ma? 2014. 2014 ma? Hooid. Te ka mut phi shu leit sha shnong? Shu leit shen snem. Te phi ïathuh lem ïa ngi kaei ka kam kaba phi trei hangne ha Delhi? Nga trei ha Delhi naduh ba wan, nga trei ha Delhi naduh ba nga wan hi, nga trei bad kawei ka organization ka dei ka My Home India. My Home India ka dei ka organization, ka dei ka NGO jong ka all over ïa ka North East ba sah kiba phet na shnong sha Delhi. Delhi. Hooid. Ngi ïarap ïa kita. Oh, ka pra mo. Ym dei tang ïa Meghalaya, ïa baroh ki North East. Nga trei lang ïa ha kata ka NGO, ka kyrteng jong kata ka dei ka My Home India. Phi ïathuh lem ïa ngi kumba katno ngut eh ki samla Khasi Jaiñtia kiba la wan hangne, trei lang bad phi. Hangno? Hangne ka kam ba phi trei bad phi. Hangne tang nga hi marwei hi. Ki bun em ki samla Khasi Jaiñtia kiba la wan bylla hangne ha Delhi? Ki bun bha ki wan bylla hangne Delhi. Mynta phi leh ïa shapoh Khasi Jaiñtia te duna ki kam. Duna ki kam. Duna ki kam ki jam. Oh. Ngi kat kiba nang mlum la ki nang Hindi lane nang English ki la phet bai shabar. Hooid. Ki kam pariah ma. Hooid. Ki don ba ki la jong ki phet bai shabar namar hap phi leh ïa hi. Hapoh Meghalaya ym don kam don jam ta. Ki phet bai shane. Wat ïa ngi ruh ym don kam don jam da kata ka daw kein ngan pat shane. Oh, sngewtynnat kata ka khubor jong phi. Te phi trei hangne phi shu ju ngi ka sngewbha ka shit ha. Ngi compare bad ha ka jylla la jong. Shit ba shane. Em la kham mlien tam ta la kham ïa nga ta kham suk mynta shane. Oh, la kham mlien hooid. Oh, sha shnong la jong te ka biang hi kein tang ba ïa ka kam te. Kawei ruh nga la, ngi la balan shane, ngi la ïa, lah ban adjust kane ka jingshit shane. Ha shnong phi ong ba phi leh aïu ha shnong shuwa ba phin wan sha Delhi? Nga dang shu pass 12 na poh na Jowai. Kano ba? Ha, ym dei ha KJP. KJP. Hooid, KJP Jowai. Pass, pass hangtei phi khlem apply kam ïa? Em, khlem apply. Te ki, kaei ka jinglap jong phi ba phi trei ne kam phi ong ba ki bun ki la mih na Delhi, na North East. Ki wan hangne, kaei ka jingeh ba phi lap hangne? Ngi ïohi ïa ki North East ba bun ki jingeh ki shem. Da ki, ngi ki North East ba wan shane bun sien kine ki khar ki ong ïa ngi ki Nepali, lane ki Chinese, lane kumno kumno ki ong ïa ngi ki North East. Ym dei tang ïa ngi Meghalaya, ïa baroh hi. Ïa baroh hi, na kata ka daw. Ïa ki Assam te ki long normal mo ka Assam, khamtam ki Manipur, Mizoram, Nagaland, ki Meghalaya, ki Mizoram, ka Arunachal, khamtam ïa kita ki ong ki Chinese, ki ong ki Nepal, na kata ka daw kine ki trai shane, mynta te la kham jia hi khyndiat, ha por mynshuwa te ki dang jynjar ïa kito. Te phi ïathuh lem ïa ngi, ki North East ba trei hangne, ki trei kum kiei ki kam, ba ki la kum kiei? Ïa kiwei ne? North East. Ki North East, bun la ka jong la ka jong department. La ka jong la ka jong department. Bun kiba trei kam sorkar ruh. Ki ïadon hi kiba trei sorkar ruh, ki ïadon hi kiba trei kam sorkar ruh, ki Delhi Police ruh, ki ïabun hi, ki ïadon hi 50 60 ngut. Permanent hooid. North East kan? Ki North, tang ki Meghalaya. Oh, tang Meghalaya. Tang Meghalaya, Delhi Police. Hooid. Tang ki Meghalaya hooid. Tang ki sah hangne ha. Ki sah shane sha Delhi. Police. Kiwa ki dei kiba ki apply khnang nangta ba ïoh lait post ne? Ha, ki apply nangta na Meghalaya. Wan ïoh ne. Hooid, wan ïoh ne. Ki don ki Meghalaya ki la long officer eh, ta na ki la dei bteng ki. Ha Delhi ym pat long re, trai. Ta mo. Hooid, pat long re Meghalaya, ki North East te ki don. Te phi ïathuh lem ïa ngi haba phi sah hangne ha Delhi. Te ki ka don ka jingkynduh para Khasi, para Meghalaya ne, para Khasi ne, para. Ha, ngi kynduh man ka por. Ngi kynduh man ka por, kawei ruh ka don ka KSU jong ngi shane, ka KSU Delhi unit. Ngi kynduh katto man ka por. Ngi don ka program para Khasi baroh hi, Khasi Jaiñtia. Phi ïathuh lem ïa ngi, bnai aïu, shisien shisnem ne phi leit shnong ne phi? Nga leit beit tang shisien shisnem ha ka por ha December. Shisien tlang mo? Por tlang. Katno bnai phi jah sha nangne, phi jah nangne katno bnai? Nga jah tang shi bnai hi. Shi bnai mo? Hooid. Por Christmas New Year? Por Christmas New Year, hooid. Namar sha shnong la jong Christmas New Year kham. Ïa ma kham bun briew. Bun briew. Leit por Europe don briew, leit la jong la jong leit pule la. Ha ïing sem ki dang don shnong? Hooid, dang don. Dang don i mei bad i para. Te phi ïathuh lem ïa ngi long, phi ka jingmut jong phi mynta ka long ba phin sah noh ha Delhi ne, phi thmu ban leit phai biang sha Meghalaya ne? Ngi dang tam pat tip shuh re, nga la mut la trai hangne ba hangne hi. Sah ba hangne wa? Sah hangne hi. Leit sha Meghalaya ruh leh aïu ym donkam donjam wa. Em, ka ki leh peit kumne dei sha mynta sha Meghalaya ym donkam donjam. Shu shong wei shi la bun kiba phi leh la ïohi ba bun bha la dep degree, la dep MA, la dep ïa shu shong kai. Kiba proh jabeiñ kiba kham pariah. Leit shabar. Leit shabar mo. Leit shabar, trei shabar. Ka ktien ruh kawei ka dei ban nang. Hooid, ka ktien ruh phin nang ban experience te la dong shnong wat ka leit ka wan, wat ka kren ka ong ruh experience te. Wat ïa ngi ruh ym shuwa ngi poi shane ngim nang re kren Hindi. Ngim nang tu mula, hooid. Ngim nang re kren Hindi, hooid. Tang mynta te la kham biang. Kham biang ka leit ka wan ruh. Te shong ha shnong. Phi sah hangne. Ki briew ki long kumno hangne? Ki bha ne ki long kumno? Em, ngi la ïohi shane la kim dei re ki briew, nga ju sngew ba ong ki briew. Shato leit shabar te ki briew ki dei kumta, kumta, ym dei re kumta. Shong ha u briew. Wat ïa ngi ruh ha Meghalaya ruh don kein ki briew kiba sniew, don ki briew kiba bha. Shane ruh dei kumta hi ki briew. Hooid. Ngi sngewtynnat ngi wan hangne ha jaka ban pyni nam ka Meghalaya ïa u Sutrun. Te ïathuh lem ïa ngi hangne phi wan ban ïarap kam ne, phi wan ban bylla hi ne, kumno hangne? Em, ngi wan hangne ruh ba wan bylla hi kein. Wan bylla hi. Bylla hi kein. Kum chat hangne kaei hangne mynta? Mynta hangne ngi ïa ai bam. Ngi ïa ai bam. Ai bam. Phi shet jadoh ngi. Shet, hooid. Shet hi mo jadoh. Shet hi jadoh, doh khleh, doh jem, jale, baroh hi kein. Shet ja Khasi kumta, hooid. Te kine ki Sutrun ba tai lem phi, phi don Delhi. Kumne ki Sutrun, ki briew ki ïoh mat Sutrun na Meghalaya, ki tang mynta ka snem ki ïoh. Em, ki ïoh tang mynta ka snem hi. Kum ha kane ka festival, ki wan beit man la ka snem kane ka festival. Man la ka snem ki ïoh mat tang hangne hi. Shawei shawei don Sutrun ba dei Sutrun ha Delhi. Ki don tang kim dei re ba ham da bang re kumba Sutrun jong ngi, hooid. Hooid, hooid. Te tang kata hi ngin kyrmen ïa phi ba phin dang trei bha. Hooid. La phi don khublei shibun phi ruh. Ïa pyni ïa ka jinglong jong ngi mo. Phi sah hangne nang ba ki briew kine ïaroh lyngba jong phi. Hooid. Phi dei ambassador jong ka Meghalaya. Khublei. Nongïaroh ktien jong ka Meghalaya jong ne. Ka jingïaroh jong phi ka mut mo. Ngi kynmaw ka phi ba ki don para Khasi ruh ki ïatrei lang. Hooid. Phi shait ju ïarap la don jingeh ki para Khasi. Hooid, ngi ïarap. Ngi ïarap. Ki jingeh shuwa nuksa lem ki jingeh ba phi la ïaroh. La ïoh ban ïarap ïa ki para Khasi hangne kiba la. Em, dang mynta ruh iwei, don iwei na, i dei na Jaintia hi. Hooid. Iba wan mut wan trei shane, i kynthei ta. Ta ngam ithuh kyrteng. I wan trei shane, shane pat i ngat ïa ka jingeh. Tharai i lehse bad i shah thok ne kumno ne ngam tip re. I wan trei shane, poi shane pat, te mut kam leit trei re. Ki don tharai kiba ïa contact na Facebook ne kumno ne ngam tip re. Nangto pat ki don ki ïa phone na shnong leh kumta kumta ba don ki briew ki ïathuh ba nga trei NGO te. Don kiba ïathuh nga trei NGO ki phone ïa nga. Ki ong. Hooid, ngi long ïarap. Kita ka briew phi lap na ei, ki dei ba thok hano kum long. Ka shu thok ta ha ka shah pynbeit tharai ha kumba long samla tharai. Oh. Kumba long samla. Ba poi hangne kami kynduh. Poi hangne pat ki kynduh hi tang, tang to pat ka ong lai saw sngi ka khang ba poi ïing te, ïa katu kynthei ho, shah set poi ïing. Te kam lait shuh. Nangto pat ka phone katu kynthei ka ong ïa uta u shon, ong ta shynrang ïa ta kynthei phone shi ïing hap demand shi lak tam tharai ngi sniew. Nangto pat, ka hooid. Ngi leit handa leit kato ka ïoh kren ïa nga. Nga ong phet nangto. Ngan sa kynduh sha lynti san la ka location mo dei poi poi sa. Nangto pat ngi ïa sha Meghalaya hap. Mut nangto ngi la ïoh ban ïakren bad Bah Marble Sungoh, ngi la tuh ïa ka por jong phi wat la hapdeng ka jingshit. Ngi la ïoh ban ïakren bad ngi.